ki pop. Ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Kumne para Trai Jisu Khrist, shisien pat ha kane ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong u bnai, ngi la wan hangne, ngi ainguh ïa U Jisu ba la khot ïa ngi. Khamtam ka dohnud bakhuid tam Jisu, pynkynmaw ïa ngi ka jingïeit jong u ïa ngi uwei pa uwei. Kynmaw kyrpang ka por Lent ka dei ka por ban kynmaw ka jingïeit jong U Jisu, ka jingkwah thrang dik dik jong u ïa ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Te to ngin aiti kane ka sngi ha ka dohnud bakhuid tam Jisu ba ki briew kiba ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei kin nang kham jan shuh shuh ïa U Blei. Bad lehse kito kiba kham jngai na U Blei, ki bym sngewthuh, ki bym ïohmad ïa ka jingïeit Jisu, ba ki ruh kin ïohmad ïa ka jingïeit jong U Jisu na bynta jong ngi iwei pa iwei. Jisu ïeit ïa ki iwei pa iwei. Hynrei kham kyrpang. jingwan jong ngi. U mai ïa ngi na ka bynta ki pop pyrshah ïa ka aiñ, bad u kynnoh ïa ngi halor ki pop pyrshah, ïa kaba ngi la ïoh jinghikai. U kam ba u don ka jingtip ïa U Blei, bad u khot ïalade u Khun jong U Trai. U la kylla long ha ngi ka jingpynrem ïa ki jingpyrkhat jong ngi, tang ban ïohi ïa u ka la long ka jingwit ïa ngi. Namar ka akor im jong u kam long kum ka jong kiwei pat, bad ki rukom leh jong u ki long kiba khlad. Ngi la shah ñiew ha u kum ki riewpoh, bad u kiar ïa ki lynti jong ngi la kum ki bym khuid. U pynbna ïa ka jingkut ba khadduh jong ki bahok kum kaba suk, bad u kop ba U Blei u dei u Kpa jong u. Shuh ngin ïa peit lada ki ktien jong u ki long kiba shisha, ïa ngin ïa tynjuh kan jia aïu ha kaba kut ka jingim jong u. Naba lada u riewhok u dei u Khun jong U Blei, te un ïarap ïa u, bad un pyllait im ïa u na ka kti ki nongshun jong u. Ïa ngin ïa tynjuh ïa u da ka jingkren beiñ bad ka jingpynkordit, ba ngin dup shem haduh katno u long uba jemnud, bad ngin ïa tynjuh ïa ka jingïaishah jong u. Ïa ngin ïa pynrem ïa u sha ka jingïap thad rong, namar katkum ba u ong, yn sa ïada ïa u. Da kumne ki la pyrkhat, hynrei ki la shah ïalam bakla, namar ka jingrunar jong ki ka la pynmatlah ïa ki. Bad kim shym la tip ïa ki jingthmu barieh jong U Blei, lymne kyrmen ïa ka bainong jong ka jingkhuid, lymne shemphang ïa ka nong jong ki mynsiem ba khlem thohbria. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 34 ka nambar 716. Ka Salm 34 ka nambar 716. Ka antiphon kaba nyngkong. A to wan ma to khmih U Trai, u ïai long ba sbun ba bha. Ngan ïai kyrkhu ïa U Trai jong nga, kyrkhu ha man ka por. Ka jingïaroh har miang shyntur mynta bad barabor. Mynsiem jong nga kan kmen U Trai, kin kmen kiba jemnud. To wan ïa ngin pynkhraw ïa U Trai, kyntiew kyrteng khlem pud. A to wan ma to khmih U Trai, u ïai long ba sbun ba bha. Ïa wad ïa thut nga khot ïa U Trai bad u phai tien ïa nga. Na jingsheptieng jong nga baroh u la pyllait ïa nga. Ale ale to mih sha U Trai bad yn pynshai ïa phi. Ka khmat jong phi kam ju lyngngoh, kan ym ju mad sngewsih. A to wan ma to khmih U Trai, u ïai long ba sbun ba bha. Sngewbha ïeng. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist, ym tang da u kpu hi u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Trai don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Hadien kane u Jisu u la leit jingleit ha Galilea, um kwah ban leit sha Judia, namar ba ki rangbah Jiw ki thap ban pynïap ïa u. Ka jingkhawai niam ka ïing trep ka la jan. Ynda ki hynmen ki para jong u ki la leit sha ka jingleit niam, u Jisu ruh u la leit, hynrei khlem da pynpaw, u la leit jar jar. La don ki nong Jerusalem kiba la ïa ong, te une um dei mo uto u briew uba ki ïa thap ban pynïap? Ha peit, u kren ha kaba paw, bad ym don mano mano uba kren pyrshah ïa u. Hato ka lah ban long ba ki rangbah nongsynshar ki la tip da shisha ba dei ma u u Messaïah? Hynrei haba u Messaïah un wan, yn ym don ba tip naei u wan. Ïa une u briew pat ngi tip baroh naei u wan. Namar kata u Jisu katba u dang hikai ha ka templ u la pyrta da ka sur kaba jam, phi ithuh shisha ïa nga bad phi tip nangno nga wan. Hynrei ngam shym da wan da ka mon la jong. Uta ba la phah ïa nga u don ka hok ban phah, ba phi phim ithuh ïa u. Nga nga ithuh ïa u, namar nga wan na u, bad dei ma u ba la phah ïa nga. Hangta hangta ki la pyrshang ban kem ïa u, hynrei ym don ba ktah kti ïa u, namar ka por jong u kam pat poi. Bun na uta u paidbah ki la ngeit ha u, bad ki la ong, ynda wan u Messaïah, hato un pyni ma ki dak ki shin kiba kham phylla ban ïa ki jong une u briew? Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kumba ngi sngew mynnin, kumba para Jisu Khrist, Jisu kwah ïa ngi ba ngin ngeit ha u, ngin pdiang ïa u, khnang ba un dup lah ban pynim ïa u, ïa ngi iwei pa iwei. Kata ka jingwan, U Blei u la phah ïa u ban wan shane pyrthei, ban pynbna ka khubor babha, khnang ba ki briew baroh kin ngeit ha u, khnang ba kumba ong u Jisu, uwei ruh un ym jah noh. Ka jingthmu jong u ka long kata ba iwei ruh mynsiem un ym jah noh, ba in ïoh ban pynim ïa iwei pa iwei, namar iwei pa iwei na ngi i long ba kordor. Te namar kata, ka dei ïa ngi ba ngin tip ïa u Jisu. Mano u dei u Jisu? U dei u Messaïah, u dei uta ba la phah da U Blei ba wan shane pyrthei. Hynrei ka jingeh ka long, lada ngim tip ïa u Jisu, ngim tip thikna u Jisu u dei uei. Ki briew kiba ïohi mynta ka sngi, ki tharai u Jisu u dei uei, ki pyrkhat ba ki tip ïa u, ki ong ngi tip ïa u na dong sha dong. Ïa une u briew pat ngi tip baroh naei u wan. Kumno, ki pyrkhat ba u tip na dong sha dong, hynrei kim tip ïa u Jisu, dei na kata ka daw ki sa bakla ïa u Jisu. Ki briew ka jingpule ba nyngkong ïohsngew ki tharai ba ki tip ïa uto u prophet na dong sha dong. Ka rukom leh jong u, ka rukom im jong u, ka rukom kren jong u. O ba u dei u kam, o hana u kam ba U Blei u dei u kpa jong u. Ïa, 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 ngin ïa pynshitom beiñ, ngin leh beiñ ïa u. Sa peit dei shisha ne ym dei shisha. Kim tip thikna ïa kata jinglong ba shisha jong uto u prophet. Hynrei ki ong, o, ka rukom leh jong u, ka rukom im jong u, ka pher na kata jingim jong ngi te, ïa ngin pynshitom ïa u. Ki tharai ba ki tip na dong sha dong. Uto u prophet u ong kumno, wat la ki da ong kumta, tip shai ba ki bakla, ki bakla shibun. Ki dei ki briew kiba ong u Jisu ruh mynta, ong ngi tip baroh naei u wan, ngi tip. Mei i pa jong u da hangne, Joseph, ka Maria, hato ym dei u Joseph ka kpa jong u, hato ym dei ka Maria ka kmie jong u, hato ki bahaïing hasem jong u kim dei kine? Ngi tip, ki tharai ba ngi tip na dong sha dong. Te Jisu u ong, o, phi ithuh ïa nga, bad phi tip nangno nga wan. Hynrei nga te nga la wan na U Blei, phi te phim tip. Dei na kata ka daw ki briew ki sa ïoh da kiwei pat Jisu. Ki tharai ba u Jisu u long kumta kumta, bad ki shim hi ba u Jisu u long kumta. Dei na kata ka daw ha pyrthei ngi bun jait ki Jisu ki don. Namar kiwei, u Jisu uba, uto Jisu ba thiang tam ha pyrthei. Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang, bym ju don ka jingjynjar, bym ju don ka jingshah shitom, khyndiat ruh ïa ka diengphna ruh kin pdiang hi re. Namar balei? U Jisu dei ba ïeit, u Jisu dei ba thiang te. Tang ha ka jingkmen, tang ha ka jingsuk, hangta u Jisu. Ïa u Jisu ba don ka diengphna, ïa uta u Jisu ba ong bud nadien jong nga, ba ai la diengphna, bad bud nadien jong nga, ïa uta kin pdiang. Namar kim sngewthuh, ki sngewthuh bakla u Jisu, ki pyrkhat ba u Jisu tang ha ka jingsuk jingkmen. Hynrei u Jisu u ong, lada phi lah ban long nongbud jong nga, ba ai la diengphna, bad bud nadien jong nga. Don Jisu ba khlem ka diengphna, don Jisu tang jingsngewbha. Haba pang ba shitom, lane don kito ki briew kiba shem Jisu tang ha kaba pang ha ka shitom. Haba pang ha shitom, ki kynmaw Blei. Lymda kumta, ym ju kynmaw hi re. Te ki sngewthuh bakla u Jisu, bun bun jait Jisu, ngim ong re tang Jisu wei ar, hynrei ha la jingshem jingshem. Ki pyrkhat ba u Jisu dei kumne, ki dang ngeit hi shisha u dei kumta. Bad na kumta, ka ktien jong U Blei ki ong ki sa bakla shibun. Te ïa ngi, ha kane ka sngi u Jisu u kwah u khot wer ïa ngi ban wad ïa u Jisu ba shisha. Phi tip shisha naei u Jisu u wan, nangno u wan, u dei uei, u dei Messaïah. Wat kine ki nong Jerusalem. Wat kine ki nong Jerusalem kiba la ngeit ba u Jisu, ba ngeit ïa u Jisu. Ki dang artatien, ki ong, ynda u wan uta u Messaïah, hato un pyni ma ki dak kiba ki shin kiba kham phylla ban ïa jong une. Kim pat thikna ka jingngeit jong ki, wat la ki la ngeit, kim pat da skhem. Lehse da wan sa uwei pat uba ïapher, ki lah ban ngeit. Dei na kata ka daw Paulus u ong ïa ngi, ngi la pynbna ïa phi ïa u Jisu uba da ka khubor babha. U ong ïa kita ki Khristan ha ka shithi jong u, lehse phi lada don uwei pat ba pynbna da uwei pat u Jisu, ïa uta ruh ba pynpdiang. Ngi don tang uwei Jisu. Jisu Khun jong U Blei, ba la phah da U Blei, ba la wan sha kane pyrthei, kum u la wan shah shitom, shah ïap, shah pynïap, bad uba la mihpat na ka bynta jong ngi, uba ïeit shisha shisha ïa ngi. Ym da uwei pat u Jisu. Lehse teng teng ngi don da uwei pat u Jisu. Jisu jong ka jingkmen, Jisu jong ka sngewbha, Jisu ka jingpang, Jisu ka jingjynjar, Jisu tang haba hok. Hynrei teng teng ngi kyntait noh ïa u Jisu, namar balei? Ngi pyrkhat u Jisu u dei ban long kum ma ngi. Kumba ngi pyrkhat, kumta u dei u Jisu u dei ban long. Ngi leh ïa U Blei, pynlong Blei katkum ka jingkwah jong ngi. U Blei uba kohnguh ïa ngi, leh kumta, leh kumta, kumta, haba pang leh kumta, haba shitom leh kumta, phin ai kata kata. U Jisu U Blei uba ngi lah ban shu dawa beit. Kata ka jingpynlong jong ngi U Blei. Hynrei ka jingkhot ka gospel mynta ka sngi ka long, ha kane ka por Lent, haba ngi nang pyrshang ban kham jan shuh shuh ïa U Blei, ngi dei ban wad u Jisu uba kumno u Jisu. Ïa u Jisu ba shisha, u Jisu kumba la thoh ha ka gospel, u Jisu uba la ïalap da ki apostol, ïa uba la thoh ha ka gospel, u Jisu jong ka Baibl, uba naduh ba sdang haduh ba kut ka kren shaphang jong u. Uta Jisu ba shisha. Dei na kata ka daw ngi dei ban nang wad, nang wad, nang wad. Lada ka ngi la kum sngewthuh bakla ïa u Jisu, ka dei ban ïa ngi ban bret noh ïa uta u jait. Ka jingsngewthuh bakla jong ngi ïa U Blei, jingsngewthuh bakla ïa u Jisu, u Jisu ba ngi tharai u long kumta kumta. Lada um dei shisha, ka por ïa ngi ban pynkhuid ïa ka pyrkhat pyrdan jong ngi, ka rukom shem jong ngi ïa u Jisu. Hynrei tang kawei, lada ngi kwah ban tip shisha u Jisu te, ngi dei ban ïajan baroh ka bor bad u ha syndah jong u Jisu. Long kum u Ïoannis uba la dem ïa la ka khlieh ha ka shadem Jisu, uba ïohsngew ïa ka dohnud kaba tit jong u Jisu. Kumta u nud ban ong ha kiwei, ïa une u Jisu uba ngi la im lang, ngi la bam lang, kaba la ngi ïaid lang. Ïa une u Jisu nga ïeng sakhi, bad ïa une nga ïathuh ha phi, bad ka sakhi jong nga ka long ba shisha. Namar u tip shisha u Jisu dei uei. Namar u la ïajan bad u, la ïaid lang bad u, la im ryngkat bad u. Te ïa ngi ruh kane jingkhot mynta ka sngi, ngin long ba long kum u Ïoannis, ba ngin tip ïa ka dohnud jong u Jisu, ka jingtit jong u, ngin jan, ngin syndah ha u, kumta ngin sa tip ïa u Jisu ba shisha, uba wan hapdeng jong ngi. Lymda kumta, ngin sa pynlong Jisu uwei pat Jisu, ym u Jisu ba dei shisha. Kumba u dei ban long, kumba u Jisu ba la wan pyrthei, long kum kine ki nong Jerusalem kiba ong, ïa une u briew pat ngi tip baroh naei u wan, hynrei kim tip ei ei. Ki bakla shibun. Ïoh lehse, ka jing, ïoh lehse ma ngi ki bakla. Ïoh lehse ngi bakla, ba nga nga tip ïa u Jisu, ïoh lehse nga bakla. Te kane ka khot ïa ngi mynta ka sngi, to ngin nang pynjylliew shuh shuh ka jingïadei jong ngi bad u Jisu, ngin nang jan shuh shuh u Jisu. Ïa khamtam ha ka dohnud bakhuid tam u Jisu, kaba dap da jingïeit jingisynei, hangta ngin sa tip ngin sa shem u Jisu ba shisha u ba long kum uei. Bad ngin sa ïohmat ïa u, ngin sa im ryngkat bad u, bad ngin sa dap da ka jingkmen jong u. Te ai ba ka Eukharist bakhuid kaba ngi rakhe ha kane ka sngi kan ïarap ïa ngi ban nang jylliew ha ka jingïeit Jisu, ba ngin nang jylliew shuh shuh ha ka jingtip ïa u, khnang ba ngin ym bakla, khnang ba ngin ym bakla ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim mynsiem jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad Jisu. Yn ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bnai bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka kmon U Blei Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha shong. Ngin shim ka nambar 381. Na ka nambar 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don Kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La kim kor u kpu ka waiñ, la kim kor ei ei. Me, me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To duwai kyrmen para bajingkñia jong nga bad jong phi, long ba pdiang hun U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh jong u, ka jingmyntoi ïa ngi ïa baroh balang bakhuid jong u baroh bad kawei. A Blei Trai Kynrad, to peit to khmih, ngi kyrpad ïa me ïa ka jingïeit ba tlem jong ka dohnud jong u Khun jong me, khnang ba kaba ngi tyrwa hangne kan long ka jingai kaba me pdiang kum ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi. Da U Khrist Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haba la sdien ïa u halor ka diengphna, u la aiti lade na ka bynta jong ngi da ka jingïeit ba phylla, bad u la phlei ïa ka snam bad ka um na la ka krung ba la pynang, na kaba ki sakramen ka balang ki la tuid. Kumta baroh kiba la shah khring sha ka dohnud ba la plie jong ka Nongpynim, kin ïoh ban dih ïa ka jingkmen na ka umpohliew jong ka jingpynim. Bad kumta ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba ka dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad ba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang Diocesan Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei ba la ïathiah da kaba kyrmen ka jingmihpat, bad baroh ba khlad noh jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, Joseph Bakhuid kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long me Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ring map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi da ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me to ai ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To tyrwa ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih Khun langbrot jong U Blei, khmih ba kit noh ki pop ki seng jong ka pyrthei. Suki to ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Hynrei shong ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Ngin shim na ka nambar 216. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duk, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit ruh tang ïa me. Ko Trai ko Blei jong nga. Namar me ïeit ïa nga. Nga ïeit kylliang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duk, nga ïeit tang ïa me. Haba nga shem jingeh ha ka lynti jingim, jingeh baroh kim sham. Haba me don hajan, bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai. Namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga. Wat la nga duk, nga ïeit tang ïa me. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko Met U Khrist, to pynim ïa nga. Ko Snam U Khrist, to pyndep ïa nga. Ko Um na krung U Khrist, to sait ïa nga. Ko Jingshah Labeiñ U Khrist, to pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me, to ai ngan rieh. Wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Na u nongshun bymman, to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap, to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me. Ba ryngkat bad ki riewkhuid jong me, ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Jisu babha bad bathiang tam, nga dem khrup ha khmat jong me. Bad da ka jingthrang bashitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga duwai bad kyrpad ïa me ba men shon ha ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai bashisha na ka bynta la ki pop, bad ka mon ba skhem ban leh bha noh. Katba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew bad ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong ba kordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid u la ïathuhlypa, ba slem ba u la wan shaphang jong me. Ko Jisu babha, ki la sam ki kti bad ki kjat jong nga, ki la ñiew ki shyieng jong nga baroh. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, to ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ba kynsai kan pynrhem ïa ngi da ka jingïeit ba kyntang, da kaba me khring ïa ngi sha u Khun jong me, bad me hikai ïa ngi ba ngin ithuh ïa u ha ki hynmen ki para jong ngi, da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh kyrkhu kyrdoh ïa phi, Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Khlei suk ïaroh Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka jingrwai pynkut na ka nambar 60. Na ka nambar 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad khuid jingim jong nga. Ko Nongsiewspah, ko Nongpynkhiah, to pynkhuid ïa nga. Jngai na me, Trai, nga la sakma. Jngai na me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Francis de Sales bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Teresa bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria, ko Kmie jong ka jingsngewlem, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.